Te kum di train na kita samai kum. Di na da khe ai reng mut di na. Di plang phang bu tlong smat mai. So ha. Te ngi kai khnang poi kum mai. Ka kan jam kum di khynduri poi kum. Snap je kum ja de. Ta sa ka ïa kai pamut ïa ka loi na ata. Ïa dialogue kum. Nga mut ong ba. U ïa cha kum ka Japan ba ka sa leh rat ïa ki mar. U ïa na India kum. Wah, ni ta kum so ikan chingai ta nga ta. Long hap dok pet ni kum. Nga ji. Oh, puji khubor ah. Nga peit ïa khubor nga ong nga long ngo. Nga thot cham re ni nga ong ei um kan rai. Ka dei kata cha dei kun um de. Ka dei ri sa ba kat ka Japan ka men leh ri so na. Mynta phi ji ka ri India ong chi ka mut ba ka ri India ka dei kata ka ri kaba bun bha ïa ki mar ban ïa supply. Nuksan ki jhur ki jhep ki soh ki pai. Bad wa dei kum pdeng ma ki ai lem sa kiwei bro. Ki ha kiwei ki ri mo. Nuksan no dei ri te ka Japan ka men pdiang re. Ka Bhutan ngan shu ïathuh ïa phi mo. Ka Bhutan mynta ka kyntait la ïa ka umphniang kaba wan na pdeng ri India. Ka leh. Nangta lada phi phai sa kawei ka Japan, ngan ong phi mynta. Ka Japan ka leh rat ïa ki soh ki pai kiba kit na pdeng ri India ba ïa supply ba ïa khaïi ar ka Japan. Bun ba ki soh nang ka soh piang nang ka bun ba ka jingsupply pdeng Japan. Te ka Japan mynta ka leh rat. Ka China. Ka jingsupply jong ka ri India bad ka China ïa ki soh sat. Nangta kiwei ki bun ki jhur ki jhep ki soh ki pai wei ki buh supply China bro. Ka China bro kata ka pdiang rat. Te nalor nangta dei ri tat kata dei ri tat ka China sa kiwei kiwei bro ki jingsupply bun mynta ki pdiang rat. Ïa ka daw. Ka, an ka daw. Ngan shu ïathuh ïa phi ba bulia ba ka Bhutan ka leh rat da ka umphniang jong ka ri India. Naduh ba ka India ka wanrah ïa kata ka umphniang ka E20. Ka mut ba ka dei ka ethanol 20%. Kane ka ethanol ka mut ba ka biang bha ban pyndonkam ta dei ki kali kiba dei ki BS6, kiba dei ha ka phase number ar. Namar kine ki BS6 kiba ha kine ki snem ba la dep dei ki phase 1. Hynrei ka BS6 kaba wan mynta ka mut ba ki dei ki phase 2. Te kane ka umphniang ka biang bha te ki kali, hynrei kine ki kali rim ba dei ka mut ba khamtam ha kiwei kiwei ki ri ki mynduk mo. Wat ka ri India u chiu ba bun ki mynduk dei dei. Ki bun ki mynduk pyndonkam ïa ki kali rim mo. Te kiti ki kali rim la pyndonkam ïa ki umphniang ethanol ka an 20% ki ethanol kan sa bam sa rang beit namar ba kane ka ethanol ka ïa khleh lum bha ri na ar ka umphniang. Ka ngam ba ïa poh, nda la ngam hapoh ka mut ba ka bim sarang ne wat ïa ka engine jong ka kali bro. Te dei na kata ka daw ne kan um ba ka pdiang rat namar ba hapoh Bhutan kumta. Te lada phi phai ha ka rep ka riang hapoh India bro. Ki nongrep mynta hapoh India ka sorkar ka ai lad ïa ki chemical lane kita ki kynja dawai sboh kiba lah ban ïa nongktah ne ïa ka koit ka khiah jong ki soh ki pai mo. Te na kata ka daw ka Japan ka leh rat. Te kata long ka shu dei te ka mudur nga ho. Te kita bro kiwei kiwei. Te mynta ka Nepal bulia ka leh rat ïa ki Muslim Muslim ki. Ki Muslim Muslim kiba bun ba jong ka ri India ki leh rat namar ba ngi sngewthuh ba ka la dei kaba ka khuid rat. Te hadien ba ka wan ki sorkar thymmai ki leh rat. Ki la wan ki tu ki na rit ki mynstad ong ki tu ki Gen Z ba ki ong ki nongïalam hapoh Nepal. Te nga mut ong kumno ne. Ka pyrthei mynta ka peit ïa ka ri India. Ka pyrthei mynta ka ñi ïa chi. Bad mynta ka pyrthei ka leh rat ïa kita kiba nga la ïa kren chi la ïa kren kata. Hynrei chi pat de chi bam ïa kita kiba ka pyrthei ka leh rat. Te hato ka sa en ri kong mai chi. Dei hynta ne sa bun mynshitom, sa bun ki mynjynjar, sa bun ki myn ïa ïoh ki ong pang ki bun jait. Te bad kano ka mut ba ka sa ktah ïa chi ki nongrep bro. Mynta chi buh chi da ïa rep chi da ïa thung. Sa tat de hano namar tat hapoh ri India ka pon de. Ka pon. Ïa ka mar ong ki dkhar mynno mynno la pynïaid ha kiwei ki ri. Hynrei kata pat de la pynïaid beit tat hapoh ka ri India. Te u mar na poh jylla Meghalaya ong chi u mar ong chi khasoi nan de. Nalor chi chan ïon beiñ te. U la hano rat. Dei hok, dei hok. Dei hok ne, sa duk. Dei hok mano. Ka dei kata ne ka dang song ba sa duk re hano ne ha bu ka long ha kata ka dur sa. Te dum nga rap peit. Ha kine ki ka juk kata dum nga ji ba buli ïa chak dum kine nongtrei sorkar mo. Ïa ki khon nga chep ki phai mano ma ki skur sorkar la da ha ki kam da ne ïa beh beh khmat da ki kam sorkar mo. Ka ïa daw nong cha. Ne, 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 kata kong ka long poi ja ne. Ne, nga wak mudurat choi. Mar nga ji ba ki phah re ki skur sorkar. La ba nong ki phah ki private. Ka dei ne. Ki myntri sorkar ki phah skur re, skur sorkar dei dei re. Ki babu sorkar bro, ki babu mynta ki ong ki skur sorkar, ki phah re skur sorkar. Phah private. Ki phah beit private. Long nga shu ong kumno ni kumno. Ka dei ri tat kata ho. Phi ji mynta. Ka ri India ong chi, ka jylla Meghalaya ong chi. Ki ïa beit kata kawei kata ka long ba lada ka sorkar ka bakla, lada ka sorkar ka biang rei, lada ka sorkar ka em tang ki jingduna. Lada ka sorkar ka shakri bha ïa u paidbah. Hamo sorkar ka mut ki dei kita ki government service, government service ka mut ba ki dei kita ki nongshakri ïa u paidbah mo. Te kata ka sorkar ka mut ka dei ka nongsynshar ïa ki paidbah. Lada ka biang rei u paidbah ong chi u kwah rei te ban pynji ïa ta ong biang rei ruh u ïa beit tat kawei kata ka long beit ba u kwah beit ban ïa pyndap ïa ta ong duna sorkar. Sngap ngan batai ïa phi. Phi ji rei ba hapoh ka jylla Meghalaya ong chi, hapoh ka ri India lada ka biang rei ka um, lada ka khuid rei ho, ka jakhlia ka um. Ka um ka jakhlia ta, ka um doi. Ba la tan ïa ki wah, ba la tan ïa ki um ki jaka, pynmut um ka mut ba ki jakhlia. Ki bru ki ong ïa rei ka sorkar lada jakhlia ka um. Lada ka jakhlia ki wah kumta ïa rei, hynrei ki leh kumno, ki thied private na da ki RO lane kita ki ong pynbha um ne. Ki ong pynkhuid ïa ka um, ki long ne kita ki filter heh ha jung. Ki leh kumta. Dei, dei, dei. Ki shna na da ki top ki mynheh, mynheh ban ap ïa um slap. Nangta lada ka sorkar ka biang mynta ka lah rei ban pynbha ïa ka lyer nuksan ha ki nongbah ki man lah beh heh nan ha Delhi. Nangta nan ha Siwa Byrni mo. Bad kiwei kiwei ki jaka. Ka lyer ka jakhlia shaba palat. Ki paidbah ki ong kumno rei kata jingjakhlia ka lyer. Kaba lah ban lam sha ki jingpang jingshitom ho. Ki thied noh da ki air purifier. Ki buh noh ha ïung. Ka la long noh ki ïa kyrchan sorkar ho. Te sa kawei kaba nga shai ka long ba lada biang rei ka lait baroh. Wan bha ki jaka buh ka biang rei. Wat ha kyndong chi lada ka lait ka biang rei ki leh kumno, ki thied da ki inverter lane da ki solar. Ka mut ba lada ka sorkar ka biang rei, ba kin ka en la kong la jam. Kata ka daw, ba nga lap da nan mynnin shipor ruh biang rei ka gas mo. Ko sha ka ri kaba synshar rei, ka dei ban haba kita ki dei kiba pynbiang ka sorkar dei ban pynbiang ho. Biang rei ka gas, leh kumno, ha jaka ban kren ka sorkar, kren chlan rei, dei ki leh kumno, ki thied noh la buh ki heater. Dei, dei, rei. Dei. Te nga ji ba haduh hynta dei hok ba lada ki skul ruh ki biang rei. Ki nongtrei sorkar ki kan dei namar ba chi chi an ha kata ka system. Ba ka system ong chi kata ka biang rat. Ka la hiar shaba palat. Ki skul sorkar nan ki la ngi kane ka course ka dei rat mar ki dei. La start la jok kam sorkar. Ki biang rat leh kumno ban sei rei ha jaka ban phah lynti skul sorkar mar sorkar ka duna ki phah noh ha skul private mar ki mai pynshitom, ki mai biang, ki mai leh bha. Te dei mynta da kano ki sa dei rat. Ka dei kata. Ka dei kata. Bad chi ki paidbah baroh leh kumno lada ka biang rei ka skul, biang rei ka skul sorkar, biang rei ki skul mynta ki lei ki skul jan baroh ki peit beit sorkar, dei, dei, dei. Lada biang rei ki skul, nalor ba ki ïa beh skul private, plus sa ba hap ban pynlut sa ka bai tuition. La hikai nonghikai kat shi sngew ha skul, hap ai la hap lut sa ka bai tuition. La lut sa ka bai tuition da ka mut ba ka jinglut ka la nang ban hun. Ha jaka ban ong ïa sorkar ma pynbiang bha ïa ki nonghikai. Ma pynbiang bha ïa ki nonghikai, ma pynbiang bha ïa ki nonghikai skul, ba khnang ba kin er kin donkam tuition rap. Hynrei hap ban pynlut ka tuition. Kata da ka jia ba ha baroh kawei ka ri India. Te se ne. India. Te ka dei kata ne ka dom. Nga mut ong ba, nga mut ong kumno kan. Kita ki dei ri ki jingeh jong ka sorkar, ki dei ri ki jingeh jong paidbah. Nga lap, nang paidbah ïa ka long ka man ne po jylla chi hong. Kita ki dei ri sa ki jingeh jong ka sorkar. Ki dei ri tedot. Ki dei ri ki jingeh jong u paidbah. U paidbah u jire ïa kita ba ki dei ki jingeh ta. U jire tedot. Ka problem u paidbah mynta ka dei ri jong ka Congress, ka dei ri jong NPP, ka dei ri jong ka VPP, re ka problem u paidbah mynta ka long ba. Ka ong eh u paidbah mynta ka long ba. Kati ka khon ong sah marjan ka ïalang arbi. Nangta uti u mun sah marjan u sa chong kyrïaw tang. U sa jok para rat tang. Sa da kiat tang, bro. U sa buaid tang. Nangta u da tad ïakren ar ki bru wa. Kumta ter ter long ok ïa ki ïa plan kam su. Kata ne ka dei kong eh ong chi. Da tad ïakren kam ha ki kali ki bru rangbah hong. Ki la dei ïathuh ba oh hana. U ïa chong ïa doi ki kali. Lem ta ter ter. Ta ka sa, kata ne ka dei kong eh ong paidbah ong ka jylla ong chi ka hynrei. Ka ong eh rei khun khyndiat roh kata kaba la ong ba. Ki chi kita ki jingeh jong sorkar ki chi pynban ba u Haaland u en samla la parei. U Mbappe u ïalang arbi, u Yamal u la ïalang kan u ngut samla, u Messi kan uta ki assist, nangta u Ronaldo kan uta ki kor. Nangta u Dhoni u chap lok la parei chi chawin nan bugiang. Nangta ki kan ni kita ta. Ki kan rei tedot. Ïa ka ïa kaba dei ban kloi jingkylli re ki kan pynban ïa kita ki ïa kiba dei re ban kan dei dei re. Ha ka jaka ban kren ki sha ki kren re. Tin da la en ki ban kren sha pat de ki sa chah kem ki sa chah teh kylla namar buli wat paidbah baroh kawei u jire ïa kata. Dei an man ji u ti mun ji u chah teh kylla ne. Ka ri India u chi ka dei ka demokrasi. Ka mut kata ka ri ba synshar da u paidbah nan bu ong ba da u paidbah, ha u paidbah, jong u paidbah. Dei kata ka daw ne kan um ba nga lap ba ïa kata ka jingsngewthuh demokrasi ki sap kan rat. Haba ki sap kan rat man dei kan um de. Ka mut ba ka la eh namar buli ki paidbah ki sap kan re te. Lada u paidbah u sap kan re te. Ki paidbah ki leh ko bai te. U politician ruh u ïa leh ko bai ruh. Te ka biang. Ka dei la, te ka dei kata ne. Te dei ntan sa ong ngai poi ba ki nongtrei sorkar ba ki ji ba ki skul ki biang rat na kata ka daw. Ha ka jaka ban phah skul te ki phah re. Tawai ïa ka kam ba dei te im sa dei juk kam sorkar. Te ki ïa beh kam sorkar. Ka la khoi mana ni jersey poi ba. Sa la mut dei. Man ka mut dei. Jire shi klai kai phi mynmiet nga. Phong re namar nga. Sa ïa mynmiet phong step shu ni tre. Te ta kan ong ïa na ka World Cup la round 16 poi ji kumno kan ong. Sngewbang ba jatu khana World Cup mo. Sngewbang ha. Ka dei u dei ka por. Nga shu ji mynta ba ka World Cup ka la eh te ban batai. Ka la eh ba ban batai ïa jong World Cup ne. Re nga mut ong ne kan ong. Quarter ong ki ong kai ki dang en dei nang ka France, Morocco, Norway, England, Switzerland, nangta ka Argentina, nangta ka Belgium, Spain. Kita ki dei ki ri kiba dang en hong. Te nga shu ji ma ba kita ki Morocco bro ki dei ki team ki khlaiñ ma, ki kynduh ar ka France hong. France. Wah, ne kita ki leh kai ka rem gunum da first half lane shitiang hong. Ki am ngi ding kiwa ki leh bor leh mnu kita bom tra ba ïa tau. Ki am ngi ding kiwa ki leh mnu. Da la dep kam da ding. Oh, ne ki dang thep dang thep kiwei de. Ki ngi ding ne kiwei ki leh bor leh mnu, ki la leh mynta, ki la bot sa ki chu duan. La jynjar la ngi leh kai. Tam ngi kai nan ka Norway bro, hong kita ki Norway mut jong Haaland. First half nang sdang da ngi chi nang ki leh bor kan re. Ta ding aden mynta nan por leh Brazil. Leh nan mun thait la leh kan re chnan. Sung khoi prut chawai de. Arong khai u chun re ka chu. Prut. Sung kawang jalang. Te kiti ki chirkhai ba, kiti ki bru kiti ki. Ya ne, chirkhai ba. La shu long bu nga ji ba kata de, kata du ban lar hong jop de. Ka beh lar ba ka France ka Argentina wen poi. Mar Argentina de kan du de RBB wa kam ti bech sa. Kam ti bech. Ane phi da ong ka Argentina kan ong ki la bon ki ong ba ka dei ka team seng kan ong ka ta ka dei ka leta. Ki sa ong re ka team seng namar ki paidbah ki sa ong re ka team seng hanu namar ka long ne. Da tre ki player Argentina nan por leh Egypt. Ai foul. Sa jok thep player Egypt. Lada tre ki player Argentina Egypt pat de ai foul re. Bad pdiang re ban leh VAR ong. Te dei nta na ki bru ki sa ong ba ka dei ka team seng.